Ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya ha ka arplay trek nailor kilayo ban kemno ya we unong Bangladesh na jan ki bentak hapot ha Southwest Khasi Hills District namar ka jintmu ban le iki kambean. Hadin balayo ya ka jingtip ka babnya ki BSF ka 1st Battalion kila penlong ka jingkendra ka bakerpang hajan BOP kanai bat yo kemno ya unong Bangladesh ubakerteng utonik hajong laipupras nembeta ubadena Nitra Kona District Bangladesh ubadon jingtmu ban le iki kambean ling baki jaka kaput. Na uni ubriu layo ru ban kurup ya kapisa bangla arlak lai hunyo hajar sanspa taka. Ha ka waipat ka jingkendra ha ka digajuk ka sniki BSF na ka 4th Battalion kilayo ban kurup shibun ba ki tiar jingta jingsle pen bhabriu ki bakot sya kapalat khatsan lak tengka ya ki balatmu ban khayi bean sya Bangladesh. Ha ka ni jingkendra kumbasaw la ni sangut ki runar ki badon kti kila ino ya kini ki tiar hadin bakila yo i ki Sipai bat pet kratno syaka jaka klau. Ya utai ubriu bala syakem la IT no syaki bor pulit kathan kat bayi ki tiar bala yo kurup la IT syaka office custom ban le ya ka badan kam.